Kane kalau ngajing betip ya baro kikun samla ke barang up result menta jongka Mekhlia Police bahkan don kajing yaj rally ban protes ya kajing pinslam ya ka result jongka Mekhlia Police. Tela karpat iga baro ban wan lasai kasngi ke Patrick menai nyo arjar par kajaka ban penlong ika sit in demonstration kalong hakyang nong ba station civil hospital road Shillong habar jongka civil hospital. Te kapor kan long shipho shiteng men step la karpat ban ya poirenti hakate kapor ban pen I ya ka jinglong ya teli jongphi ki kun samla ban yo ru ya ka jing tip ba balai lapan slam ya kane ka result nomor kumba ngi tip ba ya kane ka push jong ka Mekhlia Police lapan me nadu usnem arja ka khandai te la postpone te la wan so corona la postpone biang tanda la me la don exam la don jingmare te la don biang hadap tho exam don sukar star system te hadu menta menne la debru e karo star system ru umpat don jing TPA hadu ba kikun samla kila du jing kanmen ba kanom mi hiru kane ka result te la karpat e baro ki basisa sngukhies pangkane ba kikwa ban tip lanu kan mi ka result te sobha banwan lasai kasngi kajaka ngalada ban pentip banwan lasai kasni kapor shipho shiteng ban pen I ka jing etli ka jong phi nomor bun na phi phia kali kipakal kwa aru bantip balanu kan mi te sobha sawan lasai kasngi hakate gajaka kyang nong ba stishu civil hospital road Shillong te namenta kane lapha jing thoru shapo deputy commissioner jeng is khathil manpan jing bet namenta ka jing yat protest lasai kasngi te la karpar ru igi samla ba kimde ban penmi kanu ka jing klumar kande be ka peaceful protest namta kane ka jing abe ka result jongka Mekhlia Police tangkine jing tip khuleshbun.